Ha kawei na ka jingjia aksiden kali kaba la jia ha ka 9 tarik u Jymmang ha ka por 11 baje ïa mynstep ha Umjersih Nongpoh. Uwei u rangbah briew ba la tip kyrteng kum u Naitsar Ropme, 54 snem ka rta, u la mynsaw jur hadien ba kawei ka kali Alto 800 kaba don ïoh nambar ML10C 0012 ka la leit ban tynrah kynsan ïa u nadien. Ïa kane ka kali la ñiah da u Aldrin Suting. La suba ruh ba ka daw kaba la pynlong ïa u ban leit tynrah ïa utei u rangbah briew ka dei namar ba u la buaid, namar ha katei ka kali la lap ruh ïa ki bitor biar. Halor jong kane ka jingjia, utei u rangbah briew u la mynsaw jur bad la pynkit noh ïa u marmar sha Bethany Hospital ha Nongpoh ban ïoh ïa ka jingsumar. Hynrei namar ba la jur ka jingmynsaw, la kit noh ïa u sha Woodland Hospital ha Shillong na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar kaba paka. Haba ïakren pat halor kane ka jingjia bad i Kong Aidora Lapang, ka la ïathuh ba katei ka jingjia ka la jia ha ka por ba utei u rangbah u dang wan thied jingthied na dukan. Hynrei donbok noh ba ha kane ka jingjia ym shym la don ki khynnah, hynrei tang utei u rangbah uba dang wan thied jingthied uba la mynsaw jur hadien ba katei ka kali ka la wan ban tynrah ïa u nadien. Te halor jong kane ka jingjia, na ka liang ki pulit jong ka Nongpoh ki la kem ruh ïa utei u driver na ka bynta ka jingtohkit halor katei ka jingjia. Nga ïeng na ka bynta, bad tau ba. Nga ïeng lang ta. Te nga pdiang mar ïa skul, papa te nga him stage. Te tu ba pdiang nga kynmaw sha ïoh ba long shock ïa lade te mo. Nga shu sa ba sit skiet na nadien. Ka wan nangtei ka jingrum jingtlang. Ka shu wan. Ka lait ïa kata ka wan ka ni stai ka. Ka don kali ba ïeng ne ka dang. Ka don, ka don, ka kar beli betul customer waktu ka dukan ka. Ka kali ba don customer. Ka don ka kar, ka kar blue ka ïeng ne. Phi i umno phi la ñiah na suiñ phi i hi. Phi ne bro ta.